Ka Election Commission of India kala penbena ye ka election hagam begeri constituency kata kasngi tap vote kan long khat lai tarik benai khat wei ba kasngi nyo vote kan long ar pho lai tarik benai khat wei snem ar pho sao ba ka jing pen kre jong ki seng sang partai ba per kala ya shat pat ka wei na ki seng ri ulum ka ba he tam hakani ka jala kata ka United Democratic Party kebadon khat arngut ki MLA ha Legislative Assembly hadu mentah keempat rai lakan penjing kertong ni am hakani ka election kebanwan na po gambegeri constituency handai ka UDP kadang up na kinongilam jongka na rilum garo bakin pensngeu lakin penjing ni am ka United Democratic Party kala ong ba ka rai ha bayade bekejing penjing kertong ha ka election steng samoi ha gambegeri ka syong ha kinongilam kaseng ki banar rilum garo kinsadon ye ka jingilang Central Executive Committee ha ka khat pratarik mentau benai berhadin kani kinsala ban ye kren berperkhat halor kani ka benta la an penyeng kertong ni am ha kani ki election steng samai ka banwan ong general secretary jong ka UDP Dr. Jiminu Mautho shu ha ka ju ka por ulo ong ba kaseng kadang ap shwai ka kai pot na kinongelam garo pat ngapuru ikicing pesngeu na keling jongki bakinwan ra ha ka Central Executive Committee kani baro ka syong ha ka jing tip pat kicing pesngeu na keling jongki ya ka rai lan penyeng kertong ni am an satip hadin ka CEC ka mensa sedang ha ka por shibaji mensing ongote yunong ilam jong ka UDP kemachu kedeu hang ni ka election steng samai ha gambeng kre kan long ha lai tarik nai wing baka jing sing award kan long ha apply tarik na wing kumban chukdeu kani constituency ka sa thali hadin bo MLA usaling isang ma ula haban e no e ka jing long bi khmat hadin bo la job bacha jit kum MP katura parliamentary constituency hadu menta ki parti ki balapan bana banya kun kadai ke NPP kala penbana da ka Dr. Metab Chande ka kurim jong menteri rang ba ka jela kum kertong ka baka TMC kala penbana e kerteng jong ka Sadiharani sangma kum ke kertong kesangma kaderu aku juga por ke MDC po GHADC ke kongres kalapan benaya ujingjang marak kum kertong banyak kun hakani election berkepasa mentang kalong ke UDP berke BJP kuman cukdeu ba usaling sangma haka election arpulai la job akani constituency rekabayok hardway jar arspa sanpo arvot ka Sadiharani sangma kayo prahajar las pa prapowe vote berke NDP kayo nyawajar rus pa arpo pravot ki kertong ki banyak kun hakane ke election arpo lai ki ban wan hakmat ki dei kini ki lai tri ki parti ki ban ya kun ban yo ban bat ya kini ka seat hakane ke election ke ban wan